Nakateng juga di iba akit borlang orang. Ngade sinong try na sa tay kathan sa West Kasil tabo sinong karang thong. Ang ta sa sulong asa apo mapat. Nang ta haka ni kaporwam ta hapo ka National People's Party, hapo ka District South West Kasil dapat ko mo District President. Ta menta ala jandon sistem dunam ta dapat ko mo State Youth President juga National People's Youth Front. I baru nangingitip ba kinong song jong kacala kajongi nriu phau hadu rusan persen kinong song kita ki thana samla ki badai ha kerta le sing ong khat pra tu lai phosan te ki samla ki don kementa ka bakra ban pen kelai ke imlang ka salang lemba ki jing sementa hakikam ki jam la kalong ha ka tre ha ka kata la kalong hak ban yakit yaki kam snong ki kam thau bat kum juru hak ba ki samla kin sim bagi jingit kli ban prestom nang ta ban ya terong lang ya ka kya ka shot jong kari jong ka jat rio bat jong ka jalahi para owe kita ki ki ba kam kosan ti ta ka ba ong kum ta kamot ba na kalian jonga kum state president barbor na ju penslo ya ki kon samla nalor ki we ki pat ki chat kam ngaju kentu ngaju apil barbori kon samla ba kinrung haka politics lembaga National People's Youth Front pat kane ki jing persang kam sem la no ki babon ba ki kon samla hapo ki sisnap kila ka ban rung haka ne ka Youth Front ka jungi tidak ba ki rung haka politics na du ka kerta ka ba kham samla ka ba nga ngai kalong kum presiden nomor lada piladon ia ka jing nang jing start ha ka jing pule ha ka dang le jongki nang ta kin don ro ia ka knowledge ha ka grassroots politics na do padang kham samla bha leng ba ki experiences ka ba khim sayat ko ka jing ya lenti jongki ka politics ngadon kan ni ka jing yu i ba ka jing kermen pada kata ngin sayo ia kinong mikmat ki ba tebet ki ba larkam bat kin dalong sisa kita kinong gelam ki ba mangi kum kinong sok dong kecelaru minta baik kaman bat minta snow sarong bangin yo ya kinong ilam kibat bet bat pasien pa daga jingdon kejungi haka National People's Youth Front bat kum presiden ringkat bat kaken hon jongi ka National People's Youth Front ngiju yo mesim berbor ng bakikam kiba unong dalam parang pa do ujungi ka National People's Party ubalong National President Sri Konrad Kesama haka juga por ko chief minister jo kajala lengba ki kam kiba una train ng tagajala la kalong haban kentiu ya karep ya karyang la kalong haban kentiu ya ki sap ki phong jo ki samla lengba ki program ki paper kini kila ai musim hadu kata-kata nata jongi ki kon samla pat idon ki jingkerman ka bakrap palengba kajing start kajing simpang jogi mengelam barang ba jogi National President jogi ngiyok musim hadu kata-kata bat kadai kaniru kaba penlong ya kiba pon ki samla bakin nak enroll syusyu akan ka parti jogi nadu mga sinti kum president joka state joka National People's Youth Front ngila tha ya ki jingtha ki jogi ya ai ki direction shaman ki district committee shaman ki block committee bangin le ki activities ki paper ha ki benta ki paper bacala bat ngalayo ai kaman kum presiden ngalayo ai kaman ya don benta bat ki babon ki program ki baka National People's Youth Front la organize la kalau nadu na ka state level hadu ki block level district level hadu ki block level kita ki bang ngalayo ban ya don benta kijat program ki pakai ju organize ki laban long ba we felicitate ya kini ki kena school ki ba one shakamat haki exam ba fair ki ngiju shi menta hakaban rakhe ya kamai mariang da ka ba mila ikam thungding thungsi hakleng sodong jo kecela haki menta ba fair
ijat program ke bagi ai ki awareness program kum hagwede bat ka drug addiction kum balong mentah UI nang tag ijat program ki bagi organize kum ka singing competition ki dancing competition lembaga NPWF ka football haki sport activities ki ba pair ka marathon bar kum ta terten ki pun pa ki activities ki ba ka National People's Youth Front kalale Telada pinong ke jipan kre nam ta ke election ha Southwest Kasil District hi kum bakalong hagi wei ha jalahi ba wei kalong hunjo hi te ka banut kong kadai ka party organization kadai ka bah khamat te nakaliang jonga kum district president jonga Southwest Kasil ala ai ki instruction ba paro ki artli ki block ina to ki artli ki block unit kata ka mau perwat block unit pat ka ranikor block unit ka instruction jong haktai kalong ban nang kong ngi ban form ya ki block bat kita ngal ada hadin bagi ada form ki block ngal ai ki tha bangin stang ban form ya paro ki polling station committee bat menta long kumba prapho persen baro atli ki konstruksi ki ada ya ka ban form ki polling station committee kata ka digi kre ka ban ko ka ba ki strategis ki ba ngi don ki ba ngalong mana tu berkilong bangim long mana tu ngilat nang ya cepat kumbang alak kedeu haswa ka NPWF kadon sibun ki mentaban train nam ta ka imang kasalang habong gi train nam ta ka imang salang kalong lada menta ngi mi shitman ia ka ban organize ki no program panra ya ka sap ya talen jo ki kondom sap jom kacela kata kadai kakam kebangi ni contribute haka imna kasalah tinalor jom kata ni jukren ngagam ta ki wei pat ki jung kam ki ba ki ken hon jong ki pat ba nong susnong ki dawa ong no kum kenuk saya ki jung dawa ban siu ya ketulop jong ki hikai ka ba la sakut pending man hakatu ba don ki jung ki jong ki hikai SSA ka jung ki jong ki nong hikai ad hoc nakalian jungi ke NPWF ngiladon banta ban tho show chief minister show deputy chief minister pan pau ya la ka jong ka jing slow ka jungi kum ka youth front nagam ta ki pat ba nong shong shnong jong ka jala nam ta jong ki nong hikai ti kum juro dang shen hi pan pau halor ka bi dei bar ka jing jong ki kon samla kaliang kawat kam kawat jam ti dei halor kini ki nong rem ngis ngau ba ka NPWF wisim dala ka jong ka banta ban kentiu ya ka imlang ka salang lengba ki jing ai jumut ki jungi lengba ki jing UI ki jungi sya ka tendong skor jong ka sorka sya ka tendong skor jong ki nong yalam jungi ba kin yo ya ka ban plan nam ta ki program nam ta ki mission ki ma pher nam ta ban kentiu ya ki pat ba nong song ha ka imlang ka salang tinggal siapa kini kijing tray kijungi ki wanra sibun kijing mentoy ya kasnong tahu nampong ya katong ya katay tikidon katu kan ki bang ngaken mau ha ka Johnny jonga kumu state president jonga NPWF mentah politics ngaken mau arjar khatar ka mau perwat nang te ngarang don tang kum we ni kinong ilam barit nang to por ile don mentah ban kersan kinong ilam jungi bandawa ya ka district kusno arjar khatar bat nilai yo akto ketika jingkuman kemakra pada ketika achievement kumang kedau mene ka civil submission girong kini parti ro namta kadawa bagi patba kita wa civil submission kataru ketika weka kapangahapan sa jikan ma nomlak let show ya kane bat kapalai ketika People's College kaba ala ada kedau mene hasta kanir ketika weka ba nomlak let lada ka sorkar kala ko ngu yakini natrai kadeka bangam sa not show haka Johnny jong ka politics ka ba ngalong kum ni ko mata bi ka jing tu jong ka kanu ka political party ka ki judon bar likely ki wing ba kosa ka way ka ka parent body ka baar ka ka women's wing bat ka balai ka youth wing nani ka youth front ko bade mangi
kajing tubuh kuba konsan em jong ka NPUF kalong ba ngin pek kerpang ya kajing don kam hi sama nap ta kajing pha jing met sama la kalong haka imlang ka salah haka yo ka kot bat haki bunta ki ba pher ka ba kum ki konsam la ki dei ban ki dei ban long lan ki dei ban im haka imlang ka salah bang idon ya ka front kalong bangin aibor susu kerpang ya ki kun samla bakin yo ya ka platform te bangin ya keren para mengi sama pisu ai inuk salat ang idon lang hakaju ka platform batang ba bat long mi bat samla ya long lang haju ngatrai bangi kum ki samlangin nam long lai lutan ban pau ya kanu kajing snow kajing keren kajing snow tho ana ya ka plan ke bangi idon Dari daka bang idon la kajong ka youth front na ka youth wing jong party hangni ngila pan ya keren ang iki kam dumi ki youth tang ya kajing don kam na ni kajing UI ka bakrpang jungi na ka ki parasama te kata kajing UI jungi nam ta parasama kalong hakiba bon ki ba kilian te kata kajing tumu ka ba kampung sanai kung ka youth front katau kabangi hapan ya wer ya ikon samla bakin rung ha ka youth front ka jungi kalong ba mla len ni jing sha panen kong le ikwa para nginang kring ya ki para samla ban wan ha ka nika ya parti ka jungi lang ba ka youth front panginang penpun susu ya ki members ki jungi hangne nang taban pen klan susu ya ka parti ka jungi leng ba ka youth front na ko me ngidi bandan ya kan ni ka jing long patient kan ni ka jing yash ka jing long patient ka jing long yasha ngidi ban bu hakmat pi namar balai bobon ki kon samla bat kilo kemi long pa ba ki rom politics ki per khat ban ko ki pe ba indio ya ki no ki la jing toy ki la jing harap handre indala rum shpo kanom long kumta ni hapan ya jing bobon ba step na kamtaban poi siya kata thong ka pala sing itu kamput bagi la rumah ke politics ngin siyo ka maisuk ngin siyo kam no kam dai kata ngirung hak ka youth front ke jungiru amte bagi khot ki bri bonong rom ngin ai ke ngin ai ke no kam dai kata rum youth front ngin ya trailang la ka dai ban kentiu ya ki imlang ka salah ne la ka dai ban kentiu yangi simet ru ha ka ban ngin develop ya ki knowledge ki jungi kita di per bangin penjara ka perkat pergan ki jungi lang ka politics dikaji kai kebangang kwa ban ayang ni kalong panakong i haban don ng Indonesia namala daw priu don ka sim man Asia kumlidar berpor ni man sim ya ka cing ajing bot jong ki babon bat latang sim kata ka cing ajing bot kalong ka ha ya kata berpor ni man sim